Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka jingmen George ulat ke Jilla Meghalaya UCH Vijaya Shankar Dangshan ya ke Khasi Hills Autonomous District Administration of Elaka Second Amendment Bill Arajar Pulai kan penklan ya ke jingtrikam jong ki dorbashnong namar baling ba kini ka an la itu ya ke jingtrikam jong ki seng samlashnong bat ki seng kenthai hakishnong ki bahap apo put sam jong ke Khasi Hills Autonomous District Council Chief Executive Member juga Khasi Hills Autonomous District Council ubah penyat sing siem hak jing ekran megila patai kubur hak arp sau teri urisa oraja usau ulai tu baling ba kini ka an ki dorbashnong ki lala ban bu record ya karung kami jogi beri ke mana bar bat kumjuk ru ki seng samla bat ki seng kenthai ki lala ban ai ke jing trelang ki dorbashnong haba yok kem ya ki nong khai ya ki nong di drugs bat ya kinu ki bale ya ki kam runa ruser hapo uput usam jong kashnong Shushu la ong bakani ka an kan long ru kum ka dur jong ka inline permit kaban satrikam hapo kishnong githau nang di Shakman Ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Elaka Second Amendment Bill Arajar Arpulai ya kaba kani ka bill la dep banwan ra menship snem but la menjuru da ka yeng badan buram jong ka district council menship snem hi Arajar Arpulai but la pha ya kani ka bill shaka DCA department ben penpoi syarat baban but so komen panakaliang jong ka office jong ka Raj Bhavan governor la dep ben menjuri kani ka bill ke ka jing mentoi jong ni ka bill ka ba menta ka kala an kala long act ka jing mentoi ka long ba hakani ka Elaka Administration Second Amendment ngilala ban penrung ya ki kinhun jong ki seng samla but kinhun jong ki seng kinthai la ni seng long kame hakani ka bill ka ba la batai shai banalor ka jing trekam jong ki dorpar shnong hakishnong bo phero hapo ri hasi ka ba hap ka jing pet jong ki HDC bakit jing trekam jong ki dorpar shnong menta kanam long shu ka ba sinjor la ni bathli henry kan long ka ba scam da ka jing itu da ka an ye kini ki artli ki kinhun ka ba mut kini ki seng samla hapo ki shnong la ban long ki kinthai la ni shinrang ki badan ha ka kinhun seng samla bat kumju ki sengen thai but seng long kame ki badan hapo ka shnong te yakini artli ki kinhun menta la itu da ka an te yakani la yo ekajing menjur but nakaliang na jongi ban bo record renti ban bo jing tho renti tingi so bakum ka executive committee ni pha ka jing ai khublai ka bakirpang syaka DCA department so ka Jilla Meghalaya but kam kerpang syaulat ka Jilla jongi bla ai kan jing menjur atrai nyitip ha baro ba habisnya marajar kat sam kan bangla kabangia persyangkat bana ban penlong urlong ya ka admission na ka jidi bishnong tendre ngatrai bikin mau bahas rupor ngimla ban urlong ya ka na ka daw bagi don katu kan ni kijing pinbek tendre nagalang jong siam ban nagalang jong isi in lape bnia bah isngo bagi don kam ban penrung ya ka admission du bishnong da ka ba amen ya ka Elaka Admission Act 1991. Ndang la pen rung ya amendment nilai ban rung hang ni. Wi bi situna ka long ba bor sikata na thai gidon gidor bardong. Rai ke binum siam hakanu kanu ka rules ni ka an ka jungi wadon bor sikata. Kadur bar shnong urang ba dong urang ba shnong kumba ong siam seng ganthai ka seng samla. Trimenta gini baro la arung lut hangi
Kabamut ka admission nam taki shnong. Kala arung ha kaneka amendment jongka admission of ilaka A. Namara bila bah ka definition gidon lut hangni gidon ka committee dong. Gidon ka dong ka kentoy. Ha ka definition gidon ka dorbar dong. Gidon ka dorbar shnong. Nang tagi gidon ka extip dorbar jongka shnong. Kabamut menta paro kini ki jing trikam jongi la pen kubor daka ai. Bat mbe tangkat taru ni sutunat banakal yang kaisi na kabenta kini ki jinga kajia haki shnong ki hima idon ru ya ka mediation committee kabala dalong kabala ni persang dan pelisuk iki kataru ki pernah la pendung haka ai kai ka bagi sutunat menta kolong ba kadon ka record shnong kabamut ka register ka ban record load ya barok khoi ki nong shnong compare nong shong wai compare buan trade business compare buan shong dukan unha ban maintain hak record shnong kenang bangin tip load ya ka details barok jong ki nong shong shnong ki badan ki shnong jongi kata ka bangi ong ka definition ka bar bat ka ba s ka bumut kalong mandatory pagawai shnong don kam ka village register but hak village register they ban entar load ya barok khoi ki details ya kan berkata ka jingjur ka inflok tem yang ni nimdan ka los ka ban ong ba as per law it is mandatory bandrung hak record rementa ma ban kiar mano ubah syong no putusam juga shnong juga dong hap tho bi ka register lada ban issue certificate ro urang ba shnong urang ba dong umma ban issue certificate klam don ka kerteng haka record shnong very strict ban ngilakan saya ro ba lada issue certificate ro kan long specific ndai tentang kaju ka certificate kwa bil kwa like ro da kaju kwa ban long ban yo driving license da kaju kementar kalau spesifik kalau baik cek tengah spesifik kalau bagi nom misuse ya ka certificate bagi ai mangi dagi katu kan ya kamtam iba wadishim ke buhari si ke jongi ya kita ke ingin apa syang ban pendrung lut barok khoi hang ni nang ta ngidon ka social vigilance committee kabamut kalong bakino kino ki jingsniu ki jingya ka ja ki iba mi akisnong ki thau idon ya ka social vigilance committee kaba la ban trekam ban prishitom kat kum ka basya kalenti mde tang kata ngila parishang ro ban ong hang ni kai ka function jong ka dorbar shnong kai ka function jong ka kamram jong ka dorbar dong kai ka dorbar dong kan le menta kamut pateng teng ka shnong namar ka su kraw ya de kan ye la ji dong em yin ha ban shem hi ya ka consent jong ki dong knang ba kan bu renti ye ki na tarong yong ba ka record shnong ne ka register shnong kam de bandon tang tu ka register juga dong ro ka di bandon knang bagi long brief ban check ya ka jingya de baka vlog saka rikasi ka jongi kita kilong ki viewpoint ki bangya persang balang ni sukna cibun ngi haban appreciate UCM ba de ka isi bro ko we ngatai ka ni ka dreams ka jongi ki dong song shnong ba ka administration jongi shnong la arum menta bala tip menta ka ka dorbar shnong ki kamram jongki ba ngi nomla ban ya la shu boros kata te bawan song hashnong tu wong milei ngara ban nom register milei ngam don kam balik ha record dong da phim dai kemut pila bailet ya ka an menta ka kan si kadirap si bon ni de haban ngongo nakaliang jong mbe tang ya ka isi ngatrai ya ka ying barok ka weru wadi ka lang ulang ulang juga lenya te ki par record ka ba ngia trailang ka we bon ra ya ka ni ki iban wan berperulong kan ya khamtam ko ba ong siam gubernur khamtam lei bala ya siu ba snap ka jing uding nam jongi ha ka bangila la ban perulong kan ni yenang ne syakmat kan ni la sing la ban ong kan long kum ka kajing perking hakisno bros katang ya kran ya kajing perking haka rikasi barawai ini adopt da kawai formula kata kalau ban perking hakisno ada perking hakisno kemut la perking hakar ribat haka jela barawai ban kami tang bagirang baksno kin hab ban pentri kam ya kanika amendment ka jongi ka ban penmentoy na ka benta kinong sno la long ai kelayak untuk ndai da fi perkhat jeliu bang kadon ka ika jing kta shalendet la no ya ka bangi kran chpang kumla batai deputy CM ya ka influx jingwan bri benabar la ban bo record la ban trace kibiang nem ki kot kisla na kitu ki jaka place of origin bowan te ka baar pan hakabete bat kan ka jing itu ya ka jing trekam jing seng samla seng long kemen sing kem thairu kan de ka way ka
ke ban long kong san ba ke ban warra ke jingkela ke ba shisha ka sinsha nong boleh ngong ta baru kata ka sudan tang ka practice baki don ki seng samla ki don ki long keme ki don ki seng gen thai hendrai klem da itu da ka an ku ban shu an nuksa boleh kami kani ka jing ya kret benyau habede kenika ak jong kenika drugs lada kem yo breo ulai kumni kumtai ki witness ki bokumni hendrai menta lada kimi shisha ki seng samla ki seng long mi banyarap lang ke dor basnong ne kani ru kan de ka we ban la ban long kum but lum ban te la kam ye ke jingjilei jong drugs han ye po ki khasi ni habede ish nong ki thau dengan soba kenika ak ka bangiyo de ka bun bahaki eki jingmentoi shlong impat kwa on kran lut berkhoi ai bakani kan trekam te kinsa sutu ngalak benong le se kan de ka we ka indirectly ka ILP la benong hakishnong ni nomong ILP ye ka state kan re hakishnong ni kala de ka ILP te ka ba arpan menta kila ban buat jengkeli kibabun trekam kumno pat ikini kisnong kibam dalong aktif yakini ru ngin hap hiban ban khot na kapor bing bagi sim yakitu kisnong kibadan hap hima bakher namar baki hap ban buat yakanika guidelines ne kanika act but kan sami ru kawe ka guidelines se da kabangin ya slok by dikti sim na kalian department kal exercise yakani bawat ya katam jong ka jing trekam jong kirang ba shnong ru kan long uniform nak mentah dan ki shnong le se ki ba jiet lang ba shnong shisnam dan ki shnong ba jiet shisin san snam kam long uniform te wat ya ka term of office jong ki shnong ru kan long uniform nak nani shmat knang ba kan long accountable ba kan long transparent hakiliang baro akasin syar khadar shnong kabangin yo apori khasi gitu ni ling bakini ki an ki bani yo makanya ong yo siam bak sengkan thai seng samla na man shenam tu ba ka jing dei baki jing sniu ashnong na thau adi ka duty ka di kamram jong ka sengkan thai seng samla ban pit ngori ki ki baro kadang kadang bas nang kamula empower ko bang siam ko winga ko ban batai biru handiat ha jing dei bat ki bayo shong kha khle baro sikatang yong be hap at nakmat dekhar dimbe tapi ka ol ka principal ak ka jongi ka uno bayo ya ka bomdei ka khasi nakmat hap ai dekhar ne kha akatang ja ndei ka bosku tunak lomba pi tentang ya kendu jiran ba bayo kha shong kha mizo yang degi naga yang ba kumnungin ai dekhar nakmat aba kamdei ka khar ya menta ya kaniru ngila modify mla amen ya ka banang ni syakmat kamton kamshu ka prefix nakmat dekhar nekhar ai kanu babimon tangba kade banong daga kin khasi paka nasutna mendeng rai kendu werong ba bayo daga naga wong ba ngamut pan ai khar ri kenti ngok em nang ni syakmat kelap ai jaj ri kenti la ya namar balai nila alau iki namar katia bapi ki betu bom deki non tribal lese idon ke suwet dia reminta nang ni syakmat kelap ai khar nakmat umile kelaban ai num ai kharu kataru kala yarap sibun nam tajungi oda dan dat kumba mapi kani ka ak jungi ka ilaka anusian amendment ak ka jungi ni hapsna sa rules dia rules jungi nang company asyusyu aga jingi dei bagi jintri kam kishnong ki bekiwe dia ka trai kumba biang ka ju ilong wori ber sikata kishnong ilong wori ki kur kadon ka jingi hartma ka balek se ka bangima ban snutru kendai menta daga jingdon jungi ki AJ kan yarap sibun na kamta but safeguard ya interest ya identity jungi ka rikasi